Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kirkhat jong ka khun kan thai Nyautrap Association haka khatsan trik leber archa pusan. Kila ajing arab diki marbam bat khndiat kansoj ka song pisa yeki Khunswet balari bat sumar. Daki reunion sister Ferrando Transit Shelter Home kabadan hamaulai maudat baki pata Shillong ya kabala penyat daka jinga selok Missionary Sisters of Mary Help of Christians. Ka Assistant General Secretary Jong Kaseng ka Kong Wayo Suyam kalaong baka jing ajing arab daki marbam kalong kum shibenta ban yarab yakani ka shelter home. Bakan dupla ban besa yaki kena balari bala sumar hakani ka yeng bat ka airu yaka jingkit bok kit ruang baki ni ki kena kindup san. Bat kin he ha ka jingtip brio tip lay hapadang jing sumar bat ka jingkmi jong ki sister ki ba pinya yakani ka shelter home. Say I am nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing. I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. For there's a rule up above me, as a good place to sleep. Food on my table and shoes on my feet. You gave me a love, God, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Bless you and be barak. Ingkang nakalang jong kaseng misoban ayu ru yu blay ya kaban nilayo ya kaban yelum ya usendyang yu benhai ya kaban nyo ya kaban ngin ai ya I jing ai ibas jing ai so bhai barat jongi kum kaseng kun kan thai association bat kum churu nilayo ya kaban ya snow aktilang ha to usendyang ya kaban nilayo ru banwara ru kindiat kansot bat ijing ai so bhai barat na kaban ta ki kun hap khana ki balong ru ki kun mo kun para khasi ki jongi ki do ki snang ki jongi ya ka bangin yo ya ka bangin ai ya ka jing shakri lingba ini ijing ai so bhai barat ki jongi to ka seng kun kan thai Nyautrap Association ngin bu ko jing tuai ka bakarpang na ka bantai ki kun hap khana ya ka ba kinang la bakin ya shaprang ha ka jing em ka jongki bikin nang yo ya ka mat ka bakot ka bakhia bikin nang la ru bikin pelut ya ka por ka jongki haka jing kuliah makin minat bat kumju ru makin nangla ban pai sak takathong ka jing job ka jongki sisin ka sngi haka jing em ka jongki anda kila he alasan bat kumju ru inbu ka jing duai ba ka lawai ka jongki kan long ka ba pernai bat ka bating sai